Toa ai ku blei biang i fibaro haga ni kupuar haga keteng ke bakrautam ke jong trai jengi u Jesus Christ. Mendaga snging ini pet ya ga weipat ke benta na ga ketien ke jong blei. Ke bayadei bat keni ke jing ai ke jong blei. Angan hikai bun bahaya keni haga ni ke voice message. Namang nga sngutho ba kipriyo ki babun kiyot jingger khu bat kita na preng jong kiru ki bam da sngutho baha iya keni ke jing ai ke jong blei. Ngan ai kertem iya keni ke jing keren jong amata ke sngi. Ka jing ai kadai ke bor banjok iya ke pop. Kata kadai ke bangakwa ngan hikai agani ke por ya fi. Baka jing ai jong blei kadai ke bor ka bangila banjok iya ke pop aga jingem. Dan ki priyo ki bapen sngutho baklai gani. Dan ki nong hikai aga pertai ki bapen baklai gani. Ngakwa pin snap ya ke ki pen bakla. Bangi pen bakla ya ki priyo dakaba niyo snow baki ong baka jing ai kadai ka license ya ka ban nepo. Ngakwa nganong ipi kata kadai ka ba bakla ka rukom hikai kadai ka jing bam snutho igi nong rim jong ka ketien ka jong blei kadai ka ba pen bakla pen ban ya ka ketien ka jong blei lada ka jing ai kadai ka ba ai lat lani ka ai lenti yungi bangin lepop kamut ujisu uwan sing ni ka pertai ban wan ra ka jing ai ule ya ka ba bakla Rei pide vintip bau jisu uyo i. Bau brio umlashu daladi ya kaban job ya kapop. Uwan siya ka pertai. Ban ay ya jing ay. Bat daga jing ay jong u. Ngila ban job ya kapop. Fi ngan sipen i fi wei dikhat iba u pol tho agalanong kaban rio. Jong ginong rom ka dikhat bakat sanwang. Kumnuti ngin yay le pop. Habang imlong hapok ke hukum hanay hapok ke jing ai ujubab hiu ang mday kumta ngan sekren ni kani shibo na gani ke jing hikai matagasngi hari ngakwa banganda pensyai shwaya fi kata walit mut baka jing ai ke jong blei kadega ba ai lat yo priyogon lepo haga jing shishala da pisngaw to ba lada pimda naga jing ai lada pimrung shigni jing ai lada mdei daga jing ai ga dong Jesus Christ pinum light naga pop pinum light job lui ga pop tetong ini pet menaga sngi ya gani ga nongrim ka bala ai ka teng ka jing ai ka bor ban job ya ga pop lasi nginya nganget pinum thai nginya puli bible kambo naga ni ga por bat ngakwa ngan siyang kambon haga city sige nong rom kalanang kabasan bro kawai bat ngin sipet ladangila ya kalanang kabanriyo fiya haga city sige nong rom kalanang kabasan kajang waps lupol swabangan pudi ngan itu efi upenan kam ya kaktian jing ai tanga haga ni kalanang kabasan ro upenan kam ya kaktian jing ai hadu ship Hussein Shibu Hussein ki kitien jing ai kidan hagani ki chiti shi ginang rom kala nang besan naga taga daang ngakwa gani ki pop pin snow tho ini ki jing ai bakade ka bor bagin job yu pop ngini police wa ya gani ki chiti ladang amla ban pendap ro nganget nginya persang banom ya stat namang ngakwa fin de shai haba fi ngap ya gani ki chiti shi ginang rom kangini puli nadu khat ka baning kong jong nang besan Namar kata balapan kesaningi daga jinget. Nidan ke jingi suk baru blade au try jingi u Jesus Christ. Da uru nilayo ya ke jing lamprang daga jinget. Siapa kani ke jing ai haga bangi yang. But ni snow kemen haga jingkermen ya ke puram ke jong play. Ke Bible ke keren syai balapan kesaningi daga jinget. Ngidan ke jing esok baru play day tang lengbau Jesus Christ
Ban ngaslo nak bau ini ketinuang de dau jisuru ngiyo ega jinglam prang shirkata ga jinget kaba dakata ga jinget shapo kani kajing IA haga bangiyan fi kani ka ketian kekeren ba ujisu ndawan ulang kalenti uple kalenti yangi la set yangi barok khop apa ga hukum nakwapin yo eka keketian kariga bajrong ni mga hikay fi siapa ngapundan kami ke kektian ke baong la set yang ibaro khop hapo jangga hukum pinyo iba u absupol upundan kami ke kektian upundan kami ke kektian u angkum ne snap ngan pule yang ke kektian ke jang play naga shidi shigi galatia kalanang ke balai ke khot ke ba arpulai Henry habampat wan kata jingat la set yang ia apa hukum bala khangkhop yang i syagata ke jingat ia ke bansa penpawa dia kabamut hashua ba ujisu unwan ngidon apa ke jing syaset baro apa kawai berkata kadai apa hukum bat ke ni ke dekat ke lenang ke besan jong ginong rom ke dekat ke baar ke ong dau ke dau jisu ngiyo ia ke jing lamprang da kata ke jingat bangi yo rum mangan bo da ketin syapo ke ni ke jing ai ke bangi yang naga ke dau ngakwa ba pinyo ibaha ba pinu mlai pinlang ko masyaset la dau jisu umwan bat lada umwan ra ni ke jing ai nginum yo rum shi ni ke jing ai ladam de do Jesus Christ udah jisu uba pelilan tingi bangin yo rum shi ni ke jing ai haka bangi yang mentagsi takada wala kren bon sene ni keten hangno piyang mentagsi piyang aga hukum na piyang aga jing ai piyang aga jing le na piyang aga jing ai kani ke jing ikai kani rap ipi wapins ng to ya ke jing IA ke jong play ba kadai kabor ka ba penla yangi bangin jobs ndan ni ke pop pet uang kumlo uang bat ni da smokeman aga jinkerman ya ke pura mo play but tangkum taken henry ni smokeman do aga jinjar na tip biang ba aga jinjar ka penlang ga jing Aisha ba ka jing Aisha aga jing shaman sim ba ka jing shaman sim aga jinkerman ba ka jinkerman kam ju penrain bu khoken na be ga jing play ka ya no bu aga do jingi daw man sim ko yo bala ai no angi finda fi yo room shigani ga jing ai kani ke jing ai ke jong play ke bagi orang de jing ai ngakwa nganong fi ka bau jisu ulawan ban ya ala gedin na but de mo u buan ra la ne buan ai ni ke jing ai but ni rum shi ni ke jing ai but habangi yang apa ni ke jing ai what hapdeng jong ke jing janjar what hapdeng jong ke jing mo ki ke jing ya kendu ki bo bon jong ke jing em ni open ban ya ke jing job what ik jing janjar what ik jing kaya lampen ban ngi shi ke jing shaman sem ni rum shi ke jing trai ke jong men sem ko ni ban ya bi ka nasa ong ipiba hang no viang namala na viang shaban na jing ai fimio wat ga jing trai ga jong man sim ko namal ka jing ai ka de ga jaka haga bo play puniang ingi ba hapo jong ga jing ai ni yo ban rung shi ga jing trai ga jong play banai ka daw ka sadan ka jing ai ka sadan ka ya jong ga jing ai ka ya jong ga balang ka ya jong man sim ko balai namal de hapo jong ga jing ai ba ki don gini ki ba kraw ki bo play lo bo Ngini puli tertarik ke dekat ban riwang namaru Christmas bang dang long ke betlot bar hamar ke biang ke ya ulayap ya pli ke bam riu play namar mjudan uban yap ya pli ubahak nrei le sedan uban nut ban yap ya pli ubahas ban nrei ublay ulah pen isinay ke jing chong shingi da ke bangi dang long ke pop Chris la yap ya pli ngi khamtam shibon mentabala pen san ngi ke snam jong u an pen imingi da uru da nakata ke jing bitar ke jong play namala na min bangi la long ki nong shun la pen suk no ingi badu play da ke jing yap u khon jong u khamtam shibon na bala pen suk ingi an pen imingi da ke jing im jong
But om tang kum tan reng is no komendo au play dau try jing Jesus Christ dau bamentang yo priang yang ni ke penyesok kum no pi yo priang ke penyesok dai la mau Jesus Christ u jisu ulang kum no na kwana pi u jisu ulang galenti o wanra ingi bangin yo rong sing ni jing ai de jing ai but a pot jing ni jing ai ni yo e ne ni yo e jing command ga jing jin jan ni job e jing jin jan but ni la ban job what ye ga jing le jong ga jing jong ga pop ga ba ngimla shu ban yo dala di jisu yap dala di nang ta de ngi yo e ga jing penyesok baru play nga krenstad na mga kwa ngan pen if ye ga jing ai ga jong play ba kay rap ingi bangin job e ga pop tawi ne puli record ba khadar ka ngum ne nga kwa ngan puli ba ai ne ba pinyo i ga ne bro khoi ba ka dei ka jing kai ga badon kam tawi ne puli nabakum taken kat kumbala dawe brio sgaba nabakum taken kat kumba dawe brio kamut daga daw adam ka pop ka sut shiga pertai bat daga ka pop ka jingyap bat kum taga ka jingyap kalawan hap agi benrio baropar namar baro kila lepo u adam ude brio u banding kong tam hagani ka pertai but daka jing lepop jang u pa Bible kong ka pop ka sud ka pertai but kata ka pop but daka ka pop ka jingya bakum ta kata ka jingya kalawan hap agi benrio baro nama baro ila lepop namar hadu ka hukum ka finda yo ba kita kete namar hadu ka hukum ken ka pop kaladana ka pertai kamana du adam hadu ka hukum ka pop ka dana ka pertai henry mjukanya ka pop abam dan ka hukum tagadaw kwa bapin masyai ka hukum ka day ka bapin kim ya ka pop ubriu ubam tip hukum kapop kumdan boryo nda habaw tip yaga hukum hangta kapop kasadan bor ba kasadan syaryo namar ka Bible ko ang mjukhen yaga pop abam dan ga hukum mataray ka lang simple gata filaban snot ho lada ka lada ki ke traffic police kibo no entry dalam fiat persyai kata pencakem namar kaladan ke hukum ke baang melang rung anda dalam no entry fiat ben dan bala menuru kam dan bor kanu pan penrame fi namar mendan hukum nak kata daw nda bagawan ke hukum upol wang kapen kim ye ke pop bag pop ke don bor hobrio namar ke hukum nama mjukhen ya ga pop klem ga hukum nagata daw ang penman ga jingyap kala sinshar nadu u adam madu u Moses warano kitaru ke bam shimlala le pop haga basriem ta jing palat u adam u balong ka dur jong tauban saman henry kum kata ka jing ringkang kum taru kalong ka jing ayai namalada kata ka jing ringkang jong tawai kita gi babon kila yapno khamtam sibon ken kata ka jing ia play ba kata ka jing ai ka bada ka jing ia ka jong tawai brio ubau Jesus Christ kala roy ker hai shiki babon fi ka jing yap jong u amal balang ka jing laptop jong adam ka pop ka roy aga pertai henry skaba ka ong ni ka ong namala dala kata ka jing kang jong tawai kita gi babon kila yapno khamtam sibon ken kata ka jing ia ka jong play but kata ka jing ai ka bada ka jing ia ka jong tawai brio ubau Jesus Christ kala roy kar ai say tigi babon na gi kintian na nga syukran ba yang ne la datang da ka jing la pop jong u adam ka pop ka roy ka pertai ka yar kat no tam da ka jing daw Jesus Christ
baka jing yap jang u ka wala mi jing ai but kata ka jing ai ka ba ublay u ai ka kala kata ka jing ai ka ba jing ai ka jong ka nang roi ka ai siya ka putay ya ka ban job ya ka pop nan pin isu su ba pin sing to igini ka but kat kumbada way uba lale pop kum talong ka jing ai namar kata ka jing kut bishar ka la ja namar uway ya ka ban penram Henry kata ke jing ai ke jong kalong namar ki babuan ki jing ringkang ya kaban pensal. Ka hukum lada pipin kan penram. Henry ke jing ai ke jong blay. Kadai namar ki babuan ki jing ringkang ya kaban pensal. Niyo e ke jing pensal ru de ke jing ai. Namar lada da kata ke jing ringkang ke jong tau way. Kata ka jingyap kala sinshar daw taway. Da khamtam shibun ken kita ki bapriang ya ka jingkan ray jong kata ka jingay but ki jong kata ka jingay jong ka hop kin yo sinshar haga jingim daw taway ubaw Jesus Christ. U Jisu uday ka jingay uday mo ubawan banwan ra ya ka jingay u Adam daka jing pop jong ko pop ko sinshar Henry daka jing ai ko jong Jesus Christ nila ban sinshar hagani ko jing em banum aila e ko pop bakan job e ko jing em jing kani ko tin sinshar ka mot kani ko bapniya ka ba dominate mo kani ko tin kani ko crow but daka jing yap ko jong daka jing pop jong Adam ka pop ko sinshar kale don bora ko putay naga ta daw Jesus one man yap aga ding na ban wala me jing ai now mi pat naga jing tap ka jing ai ga three kam ka jing im jing but kita ki ba priang ga ta jing ai jo ka jing ai ga jo blay ka bible kom kin yo sinshar ga jing im no Jesus Christ ka ba mut ba ka ni ka jing ai ka bang yo la mau Jesus uber yap la ga ding na uber mi pat naga jing tap na bang priang ga jing ai jo ka jing ai nin yo ban sinshar ka la halor jo ga ni ga pop ba kanum don bor kanum la le try clear kanum la ban penlong ngi bangin ya sa ga pop kan pela ingi bangin job ingi ni ga pop na ay ngo yo play na ka ta ka na ko fin di shay ba ta ka la da fidansa aga hukum ka hukum ka khamsi spy fi na ga pop ko yung Adam ka hukum ka khempla fi na ga jinglom raw ka hukum ka de ga hika ingi ban yitho ingi ya ga ba day ba ga pom day ka hukum ka de ga khoi ka de ga hika ingi ya ga bangin tip ba ladangi mut ban ya aga ga jingem ladangi pen khenyi gi hukum ngin ha ba ga jing bishar ka jong play hanai ka hukum ka ko fin shay ba ka hukum ka klem ai boring i begin job i go pop na ko fin clear ba ga ka hukum ka klem ai bor yingi begin job i go pop ka hukum ka pentip penban yingi sengapa ka hukum ka pentip penban yingi i go pop hanai ka jing ai ka jong Jesus Christ ka ai boring i bangila ban sinshar hagani ga jingem kani ka ktien sinshar fi kani ka badan kam palat aga jingem jing fi na kata daw nan jom kandi at sirum nagalanang ko ba Henry la pipuli na khat ka ba khatsaw pitip ko angkom no wab so Paul to amno wang naman ka pop kanam dan bor shu alor jong pi slap amo namar kapop kanam dan borsho halor jopi naba pimlang hapo ka hukum Henry hapo ka jing aye namti pila ne mal ban priang ngini khot dan gibri ba pen kesan jubari ne ikaisa ya kata ban ong ba ni dei sing dei ga ban yang kata ka hukum na khwangan ang fi ngam tipin ang kumno yani khat namar ka badu ka namar ka pop kanam dan bo sho halor jopi naba pimlang apo ka hukum Henry hapo ka jing ay nakata daw fi na shukwa bangan peni fi gani ka par ba pindut skot ho ba ka pop pi ka pop
Kapenlong yangi bangin hap aga jing penram. Hari ka jing ay ka ay boring ban pengsan ini ban mereka man pengsan ka ay boring bangila ban sinsyar ni ka jing em ban job ka pop. Bangin ni pulilot yang ni ka nong ka basan na ka dekhat ka bakhat pra jong ka siti nong ro. Kum takat kum bada ka way ka jing ringkang kata ka jing kut bishar kalawan ha bagi benriu baro ia ka ban penram. Kum taru da ka way ka jing le hok kata ka jing ay ka laja hagi benriu baro siya ka jing pengsan bat ka jing em ya baro. Nakwa ka ni ka po ba pinda snot ho ba kata ka jing ay ka laja hagi benriu baro siya ka jing pengsan bat ka jing em ya baro namarkat kumba da kata ka jing bam ko ngu jong to way brio la pelong ka pop ye kita gi bobon kum taru da kata ka jing ko ngu ka jong to way pat on pelong ka ba hok ya kita gi bobon bat ka hukum kala rung na lor kata khnang ba kata ka jing ringkang na mi belen henry haba ka pop kala roy belen ko apin yo to kten henry hakaba ka pop kala roy belen ka jing ai kala roy kerhai kamtam bakat kumba kata pop kala sinshar syakaban peniap kum taru kata jing ai kala sinshar no ang sultanat bayu taktin kum taru dak kata jing ai kanda sinshar no dak jing pengsan syakaban penimbam jukut dau Jesus Christ ubau trai jingi hangmi fin yo ishai kene ga jing tho ving na kwa vin da puli ba la diro yang ni ga jing tho kene ga bo supa yo ga jing pen pau ga jing shai ga krau pala ba pen I ya ga jing ya ga jing krau jong ga jing ai ka balang ba Jesus Christ nan puli biang ni kene ga khat ga ba kene ga khat ga ba nan puli biang ga khat ga ba arpho ni puli ga ni ga por ga khat ga ba arpho ka ong yun igiktin bat ka hukum ka larong nalor ka takhnang baka ka jingring kang ka nami belen henry haga baga pop ka laroy belen ka jing ay ka laroy ka rahay kamtam bakat kum baka ka pop ka la sinshar syagaban peniyap kum taru daga ka jing ay ka na sinshar no daga jing pengsan syagaban peniyam bam jukot daw Jesus Christ ubaw troy jini kadang ngakwa ifi gani ko pa Vincent to hado pila ban job ko pa daga jingla jongfi daga babishu imhok marwai hado pila ban job daga babiyang shabar na gajing ai ga jong Jesus Christ hado pila ban job ya gani ko pa daga babi le lut igi hukum baro ya ka bang itip syai bang dan wairu bala ban le fidimam la da fila ban le lut yuki hukum baro ngan ong bet nang ni daga syai hadir bau adam ula le pop ka perthi baro ko we kadan haga jing hiar pateng haga jing sin shar jong ko pop ndah bakawan ke hukum uno obamla manle ega hukum uhab yang haga jing tim jong ke hukum naga daga daw nakwa bangan ong fi hangne pims ngongo yo play bo play ye kata nga ba di baga Bible ko ang ukris man bangin ang lang kibatlat bar kamat haganul ko mitlat bar ubriula dan pa ka ka batlat naduwa daw mula ha pa ka pop dawan ka hukum mo por jong Moses ka pen kishat ye ka pop barom dan bar brio magata ka daw Bible ko hamar ka ba piang kaya o Jisu la yap ya pli nakabenta jongi nakwa gani ko por bangan kren kandiat ifi
Lada firung siapa jong ni ke jing ai ke balambau Jesus Christ. Pinyu i ke jing ai ke de ke bor ke ba penla yang ni banle ya ki ke bangim jula banle naladi. Kata ka de ke jing shai ke bangayo bor nga syait keran ni kata. Ke ke jing ai ai ke jing ai ke de ke jing shams ngoba ke bangiyo no blay mdekat kum ke jing le hok jangi. Hare ha ke jing sngut hu jong ai shu ye ke jing ai. Mashem baga jing ai ke de ke bor ka ba penla yangi banle ya ki ba ngi tala de ngimla banle ki pimla te ban job ego hukum amal bana pimla te ban le lo ego hukum pimla te tadaw Jesus ang tay ga gospel ga jong la ngam bakla Matthias bu ang la daga hok jong pi kam lang kat ki farisi pinomi ala chigi hima ki beneng kamut ayu kata kabamat la da fi kwa bavin poi she beneng pi hapan poi she du she kedan bavin la ban le lut igi hukum baro tu ikin ban la mawat wa supol de priu jong hukum ubatip lut igi hukum ang naga pop jong naga hok ban hukum ngam dan jingrem no priu ang hadien mangala pau chisu yap aga ding fna ban u ai ga hok jong play shingi shimika daga jingai ngakwanga ni tu fi uang ngala mo ngala nyau syndrome mi kita baro kana mga nyo ego hok jong play ka daga jingai yo Jesus Christ tanga kwa fi mena gisngi mga nong fi ngayo idang ibrigo bi excited ki bi kon fi ngan chipen in fi daga balong ka bashai ba fin sungot ho kalmentoy ayu Bavin ang nganam di ikikiat ngani khun ngani ksai kan ba shopo ka dang jing kwa ikikiat kan men toy ayu bavin ang nganam le ka bomday nganam kwa brai ma kat ba shopo jong fi ka dang jing kwa brai ki baru ko fi ka jing ai kamdai kamlok ta kajing ai kadai ka bayalam yo brio shaga jaga kaba haba urung shaga jing ai kadang kajing dai ka bajan balu Jesus Christ kadang kajing penlong kaba kajing ai kara yo brio shaga daga jaga kaba kwa shuwat banle igi bamdai katakan ke daga jing ai kabara yo brio chiga jaga kaba yiga tu kaba uprishang daga body la andre minta no room shani ga jing ai kwairo fi namar ka jing la ban kiar bat hapo pidang kwa kamdan jing mat uji suang la pi pet yiga brio pi klem tang bala daga dono jong pi ke ikwa yaka pila klem ga dono kaba mut ba kamdan jing mut la da fi klem ru ande la daga jing kwa jong pi ga dono kadan hapo yiga tu brio pinyo iga takala long ko pi klem naga taga daw aga yan jong ga jing ai kam dei tang daga jing le aga ya jong ga jing ai kadai da ka ba play open long yo tu brio ba un poi shaka taga jing long men sim ka ba ula banom kwa shu yiga jing kata daga jing ai ngin se kran ni gani shidien haka bangan pen ifi yaga jing ai ega jong blay ringkat bagi jing le ringkat bagi bam gedi ringkat bagi sngi kia ngan sa pen i gani dia hare mental ke sngi ngan pen ifi yaga jing ai baka jing ai kadai ka ba ai bor ni bangin job yaga pop aga jing ngada kwa ifi ba pen sngot ko ba yaga ni ga jing ai namar ka nigi jing ai fi ka krawa du kata ta pek ngan pen ifi khat du shwa bangan pen kut u ong kum ne la nang ban riu na ga khat ka ba arpulai wang namar ka bainom jong pop ka lang ka jing ya and ka jing ai ka jong play ka lang ka jing imbam jukut do Chris Jisu u ba utraji ta ga daw ko ngang fi da fi rong shi ka jing ai ka ba lumba Jesus Christ yo wa de ka jing imbam jukut kapop kanam dan bor shu man sin Charlotte
ai bo blame kul khui film magani ke jingkran ngai kat kan dia pio jing shai ban chok ego pop kam dai sti da khui pat le ta ne jingai le tong ni twai ba pio ne ko par ko pa la slovo e me play nam ta ne ke jing kai mas not ho ka wala nga khlemla bangan bu renti bahaya kan ring tip apply bakani kan ni rap yaki bobol bakin runglut shaga jing ia kaba melawan ra aga bakana ka jia dai ka bejan bat me bangin poi shaga ta ka jaka aga bangila ban job yaka bo aga jing im ka jing try ni ai shame ka borom ka tanga dong chi sungi to ai amen amen to blame ko khui fi ko bless you